Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ubak kipi pangyang bulong presiden jong ka Hill State People's Democratic Party ulapan pa bakam long setia ka basingan panwara ay karel harilum khasi bat jantia lemda ka jalami khalia ka dan shwa yaki an ki baklan kum ka inaline permit ha ka jinga kran bigila pathai khubor ha ka arpu etre unaitung arja phulai ubak pangyang lo ongru ba ka bakong san e ka dei ka jinga dai ka khandau syap na ka jingsha klon ha ki we ki chek ben rio ki banabar nam ka ju hi kan ka parti jongi Amar relatif hingga ke tempat trairi parti dulu. Te omdai bengi shifting you tau nong wemo. Nrei ni long aware with the fact ba klempat don kilat jingada. Kum ka LP bengi dawa kare bandon no. Pat pentri kam ya ka. Lani ki wei pat ki ain ki tikna ba ya da. Te kum ka jai mri ko pari. Ka ba yai da ya kene ka jai mri ko pari em. Ni don ni ka jema phi ba. La da ngin pentri kam ya kini ki railway line la ka long sisa ka jum tai ma khaw ya ka economy ten ring tan kam ya ka jing ta an kong ya ka jai bari bari ka khando ka sia yo ngi sha klon ha ki wei ka LP la long pa ma ka wei ne ki jing ui jung na du mas gang mo bat ki seng phalang bat baro ni ki political parties ni dei balar tang ya ka ne kala don ru ma sum thu ba kala biang hi bani da ka jai jung nang ta pare ki sadon so ki wei ki an ki bale se nakaliang jongi kum ka party lane ki ba ngidona ka sarkar kan khmi ya kata ka ba ki pat ki wei ki jing ong jong ki ka balada ya ka LP ngimpat airu ngidon segini kata ka se juga government ni habing ong don kam ka manifest ya ka mechanism kadi sa ka kamram ka sarkar ban ngi page ni ka party SPDP pimde shifting ngidon sa kani ngidon sa kapai nakaliang jongi ki ai banira ti habangi ong ngidawai ki ai banira ti hadu mata tangi ka LP ka kalau ka sarkar ko ong em dong sagawai nor gani ka bakhamba pedi hangila ne wanra ki ai bat mai ka sarkar kata kan try ka dei ban concern ye ka concern jungi